Kublai pi baru ki parlok ki baju pe ya ki video akan nika channel. Kumba pilai ya akan nika video akan nika juk start menta nyum la ban ong ba ngin kier na kine ki jing sniu ki jing bam ki bala kut kapor bat ki bala rim ki bala ja. Kumba pilai ya akan nika video ki penlip ya akan katarik ke bala rim bat kisil pat dau bat mai. Henry une ujing di pat udai ubala rim. Kila ban le gum kini ki jai kam khap tam hakini ki jing bam ki bala thep haki plastik haki bitter gum ki ken lane kino ki bitter ki jing di so bat ki we kini ki de kita ki jing bam ba ki khna ki khlung ki ju stanat ban bam bat ki ju bang ru ban bam henre yakini ru ki pen kalab yang ski bat thumai yakini ki ba la dia pan expire date bale ki khna ki stanat ban bam yakini namar kini ki de ki jing bam ki ba tei ba bat ki ba bang bat ki ba thiang henre ki ek pat ka ba kham khta ba hakini ki jing bam namar kini ki jing bam ki de ki jing bam ki ba thiang bat ki ba long da ki dot na kata ka daw kini ki la ba ban khta ya kamet jong ki khna bat ki khlung ban kiar na kini ngila snyo jenjar namar katarik bat kasngiru ki biang bai tik tik namari bakila sil da ka bathmai kumno pat bangin kiar na kine ho ngila ban kiar let's say lipo lane 100% na kine ki jing bam ki basnyo kumno ngin le ya kata glad no ya kane katarik bakila abu henry ngin pe chapo atau ujing bam udang long ubapura lane kajing sma kajung u kadang biang lane kirong lane kirkom kijung u kidang biang lada de ubadang biang de yang ngin ya mat chwa ya la jong ngin sa ipad ya ki kelong ki khna kane ka video ka bangala suksna kerki tengin ya pe ngin ya pusan pat nang ne shikmat kumno bangin le bat bangin kier na kine ki jingbam ki batsnio baki pen kalapat skibat mai kublai shibun kublai shejar ngu ngin shampat haka ka video